Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Jakayit Kami, but Kikubor, Baman. The farmers. No farmers. No food. No farmers. No food. We strongly condemn NDA government. Hi. Strongly condemn NDA government. Down. Narendra Modi. Down. Meghalaya Pradesh Congress Committee hakapratarik gunok pra 8,000 arpo kumshibenta ban pen iye ka Jingkyrshan ikinong rep ki beki hanong ba Delhi klapelong da ka jingra plakat da ki kentien persya ka sarkar India haka office trekam ka Mpcc nakaliang ka MLA jong kalaim kra ka kong amperin lingdo habakren bat kilat pathai khubor kla Pynrem ya ka sarkar Jylla haga jingelam Myntri Rangbah ka Jylla u Conrad ke sangma halor ka Jingkyrshan jong u ya ka farmers bill 8,000 arpo belawan ra da ka sarkar India ka sarkar Jylla dang haki sngi baladep klapen benai ka sngi kerpang nakabenta kinong rep lani ka farmers day Henry hadu menta ka klempat le nakabenta kinong rep ka Jylla khamtam hakbayade bat ka jingwan ra ka sarkar India ya ka farmers bill 8,000 arpo laong ka kong amperin kakong amperin kalaong baka Congress kayeng hakanong rim ban Kyrshan kinong rep ka Jylla Meghalaya bat kinong rep hapo kari India namar kinong rep kidei kibapinbiang ki marbam nakabenta baro kinong shnong jong kari India shushu kakong amperin kalabu jingkli ya ka sarkar Jylla hato kala judan ne em ka jingalang hapedeng kinong rep haswa banwan ra ya ka farmers bill 8,000 arpo ka sarkar Jylla kadai ban khot da ka jingelang bat kinong rep bat kumju ru kadai ban wan ra da ki an bat thamai bat bakarpang na kabenta kinong rep hapo ka Jylla na kabenta ban yadai kinong rep khamtam hakarukom rep balayate bat ki company bat ka jingsha khnyot dor bat kinong thiet ya ki mar rep ki bawan thiet bet na kinong rep laban biang ka kong amperin The farmers. No farmers. No food. No farmers. No food. We strongly condemn NDA government. Hi. Strongly condemn NDA government. Down. Narendra Modi. Down. Kabaning kong kalong bangi das ngong diaw palat baha ka Jylla ka jongi ka Jylla ka baday ka bahaba pipet ya kayo ka kot bat kakam ka jam ka baki babun kinong kendong ki engage la de ka debe ka rep karyam nrei ka basusi kalong ba ka Jylla jongi kampat yo ya ki jingtip ki babyang hakaba kampat ki nongrep ki jungi kim palaban suturu ke kita kibil ha kini ki laitali kibil ki bopon ki jingkeli ki bami kabaning kong ladangi sya ya kita ki business houses landi ki corporates bakin wan bakin shim ya kajaka jong ki nongrep ki jongi bat ban rep large scale kan sapoy kapor ba kata kalis kapaki ay ki kan sa penpoy siya kata kaput pade bakin hap IT no yala ka jong kacaka kaputa kapaning kong kalong ngidon ka 6 schedule ka bapanya ka ni ka Jylla ka jong ni hato on I license kita ki free habatang ya ka trading license ka bakin panya ya ki dukan ya ki businesses jong ki ki hapan yo ya ki proper licensing nginle kumno kum ka Jylla ya kata ka licensing kinsya kumno habakum ka jing yo sngaw ka jongi kalong bag kum ka jing sultu jong ashimet lelay kalong bag ba kita ki corporate houses kim don kamru ban lek show nakrdop yeng lanig naka office jong ka sarkar Jylla kin lek bag directly naka government of India kumbalong ka CAA don kam yang ibangin ya lek siya ka state government namar kata ka corporatization kila penlong ha kata ka rukom baya kita ki rules jong kini ki lightly ki an ki bala penmi thamai on the side la ka Delhi tikan mento yu yang ibangin syong ha kani kari ka badon kata ka federal structure ha ka ba ka center but ki states ki di ban yatre rengkat tingang ong ni phi kinong rep jongi namar kadang day ka por ki ban rep bat om day ban shim ya ka harvest kimpat sungko rei ka tosin pila yo i kini ki farmers baki protest baki om uso sa tungi niyo tang lighting ka nakikpe
Lada kinong snong 4 kilit sayaw kanu viet so sa 6 kilo. Sa kusan kilo. Sa ubra kilo. Pinpen yung kajor, kiyong iyo santeng ka hakikper kijungi. Pindalit sayaw kanu viet kajor man hakini kisngi kandet lele prapo san kadampoy. Tilada kinong rep kijungi. Kimyo ya ka hok kajongki. Batlada kata ka minimum support price kanong don. Kamut ki farmers jongi lani kinong rep jongi kinang syaban si syaban. Kalapoy kapot pamenta don syu ban rep. Kim kwa syu ban rep namar kiong ngimla syu ru ban rep. Ki babon ki issues ki bakini ki nong rep ki don. Ngam yo I ya ka sarkar Jylla jongi bakan khot iki. Bakan keli iki. Bakan wan lam ki an ki ban yadaya ki. Kiong ba ki mandis ki de kita ki jaka lani ki yo kelom lang ki ba de yaki ni ki jingmi na kita ki per jong kita ki nong rep ndre ki tu ki mandis lele ha ki jaka ki ba ki tre kamha ki layar up sibon yaki ni ki farmers petang ya ketika yo mo yong jongi ki nong rep ki balai bande yaki jingmi jong ki na ki per ki jong ki hamoyong mentah hamoyong ke sarkar kelabo saya ki storage facilities kibaki nong rep kinum la ngiyo sngo hapo house ru kumnong ya kren ya kane kakam assembly pio sngo kumnong ya kren badam kam bandon ki storage facilities dan kam bandon kata ka system banyada ya kinong rep kapasusi kalong ba hapadeng jong kane kaklam ngimla ban khot sibon ngut ibriu Namar ka jingma jong kani ka kham kong san banya kata ka jing sha yo ben jong ki lembag kini ilai teligi ana. Nrengin wat kalenti ngin pen sapriang ya kani ka jing tip ya kani ka jing nang bat ngidon kamru ban kali ya ka district council. Hato ka district council kala dep puli na mi gini ki an ka bakata ka sarkar kami ka wan lamban penlong do penlong senam penlong anya kani ka ring jongi. Mano banya sai ya kita ki contract. Kumno kinian kita ki contract. Balay mdan ka minimum support price hang ni ha ka state ka jongi. Balay hadu mentang ngim patla ban wanlam ya kita ki mandis lani kita ki yau he ki baki ya de lang ya kitiar ki yau senyang lang jong ki nong rap. Ndrei suki ngi I ki nong las dang wan kata ka konsep. Hamad baka wan kata ka jingmut. Ki yo pat kini ki an ki ban penyap not ki kita ki jingmut baro. Tingi don kam mangin protes ngidon kam lelei la dang ngidon tang khandit ngun rei nganget bakani kal lenti ka balet ka bang nisim mangi kan yalam mingi sya kata ka jing sungtu ka bakam jeliu ka bakam tip ka bakam nang na ka mentaki nong rep kalong bit kalong ka bam song nia ka bam song nong rim ya ukhle jong ka Jylla ka jongi ban syuko mo bet kat poong ka sarkar kami pipet sa kibai ki Jylla pipet ka Manipur pipet ka Mizoram pipet tang ka Assam ka sarkar kami kamla man sunyong bet namar balay kitu kikle nong yalam jong kitu ki Jylla kisngong thu baka jing yada jong kinong song snong jong ka Jylla ka jong ki kalong ka ba hakmat bakong santam rei kalong ka basusi bahabak lemdan kano ka all party meeting banya keren ni kani kakam lemdan kano kata ka jing ya selok lang bat kinong rep kiban yo y kita kijing akisnem kiban wan uway ubriyo unyeng unsuong bet kababiang sudah pila yo I kay kabaja hakian kibak palam ka sarkar kami tanga kini kikendet banay ka Citizenship Amendment Act. Kiyong bakan sa yada ka 6th schedule ya ka Citizenship Amendment Act. Rape ngitip ha. Ka Jylla jongi bagi don ki jaka ki bomday. Para hapo ka jing pet. Bat ka jing sumarlem jong kata ka 6th schedule. Ngilayo I kumno ba kiyang tangin ya don ka resolution baniwan lam ya ka inalign permit. Habang ngimyo ya ka inalign permit nakaway ka Christmas, siya kaway pat ka Christmas. Yung unle kamno.
klem don basngap. Balay pede ya ka Manipur don basngap. Balay ya ka Nagaland don basngap. Kapani ya kata kajing tulot kajongi. Nrei kinong yalam jongi. Kidei ban yang halor kinong rem ki baskem. Bat kidei ban pensyai syati sya sorkar kami bangi ngidei ki breu ki badan la kajong ke rukam im la kajong ke kulsur la kajong ke jinget nyam bat ngidon kam namar magidei ipat ibatang sikam bandan ki jing yada ki ban pelat yangi nakini ki an ki ban telap yangi la syai la dawan ke company ban simti ya ka pentha ke ba palat ya ka arlum lailum deki spa ikar hakanu kanong rem kita kinman pitharay company unwan marway pitharay company unumwan bat kinong turay lajong lada kisimno saya u lingka lane u mokheu u bajupo unong song snong tenray bat la simti deki machine la simti deki kita kibobon ki issues kibanmi syai kan poy kaim lang kasalang syai kan poy kakiw kayo kini ki issues ki bangidon kam bangin ya tai bahaswa tang ha assembly ru klam sya ingi bangin ya kran kita ki kam namar ki ai ngi tang lais ngi saus ngi ka assembly nrei lada long lem kum ki wei ki Jylla ki bedon lang syakani kathan lam mingi lada ya hikai lem ban ya long ki banot ban keren kum bakeren ki chief minister jong ki wei ki tribal states ngatharai kanumdon kata kajing angnot kanumdon kata kajing sngudiang ndai habang iyo bakat balik makisyu hoat ben tikan poi pat kanwan lam kijing ma ki babon nam ta ka Jylla